sin pat ngakwa ya kaban pensyai bat ban ai kan ke statement kaba ya dei bat kan election MDC kum mamila patai ya katu kaban nukok pakwe dei ba ka proses ka penyabiat ang mendaka ka draft electoral rule ter kadon ka claim counter claim nang ta ka modification hang ne tai je kabang syukwa ban pen kan mal ni kalong ba ha ka arpun neutri kadeka final publication jong ka electoral rule kata kadeka final bat kumju ru nadu ka arpun neutri monde kan rekam ka model code of conduct ha paro artli kini ki jurisdiction jong ka Khas Hills District Council, bat ka Jaiti Hills atau Dumas District Council, bat ka ba lai ya kaban file nomination lu ngin sedang nadu ka harpunyo tarik kamu nadu ka sinukong, bat ka filing nomination kat kod adu ka lai tarik kabadai ka Monday jong uniu arajar ar pusau February hakapor lai beji, bat hakaju kasi pada hadin jong ka lai beji kandon ka scrutiny yaki nomination papers nang ta ka sau tarik kade ka last date bakin withdraw kini ki candidate ki ba kwa ban withdraw ya nomination papers nang ta kan riu tarik kalong ba ban penbena ya ki valid nomination paper ya ki valid nomination paper but ru hakaju katukaski riu tarik ba an airu ya kenika sebot jong kituki parti bat jong kituki independent ki ba apply ya ka ki bat submit ya kenika nomination paper da ka bentak kenika election ka ban salong abor artli jong kenika discouncil to kaski tabut kalong arpuitrik bat kapor kalong nadu nyo buji step adu saw buji bat kasni ban nyo buat kalong ha ka ko saw pre jong ubenai February haja akusan kebadai kasni Monday ha ka to kasni ngin pan menar ya ka ya ki bajok ya ki balen lamba jong kanika election kata kadika bang syukwa ban perkemau bat kanika model code of conduct kumong pi nadu laskin kong kan rekam pura hakini ki artli ki jurisdiction jong ka jantia bat ka khasi autonomous district council kata kadika bang kwa ban pensyai kum ka jing pat kan mau sa sisin pat na ka mentakan election MDC ka ban salong hak harpui tarik ya kan niru ni IT haka district administration la ka jong lada kisngau balasi don kam yaki additional force nilalong ready ban penbiang ni kata nang mentakan election dan le ya kata komo pi ngam not ban ong hadung ta kino ki district ki basngau kam don kam ya additional force teng lalong ready na kalian jongka state government ban penbiang ya kini forces ngimla ban ong namar kan ka ade ka assessment ka bahle na kilian ki DC la ka jong district te ya kan ngam parla ban ong hadu kan nu ka .com ka jinglut te ya kan ngin salah ban ya thu e phi de adin bakila ai lut ya ka estimate la ka jong district lembaki deputy commissioner kaju i kum warjar kharnai hakaba we candidate umde ban cross ka jinglut sanmak